Em ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakynja ba wan ba la pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Em ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakynja ba wan ba la pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Em ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakynja ba wan ba la pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ha kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkhop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad kiba bun kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im jinglong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im jinglong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im jinglong, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka dingmong ba dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ba dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Ïukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka jingdujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lyngkha mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingïakhat kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. Thank you, Lord Jesus, for giving us your presence in our life. You, Jesus, you told us that where two or three are gathered in my name, I am there in their midst. Thank you, Lord Jesus, for your loving promises. Give us, Lord, the grace to be with you always in our words, in our deeds. Jesus, as we are in your presence, we place before you our Holy Catholic Church, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, Nongstoiñ, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various programs, the inner healing retreats, and all other programs of this year. We pray for our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish, all our parishioners, all the activities of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Loving Jesus, let our presence in these centers bring blessing to the people around. Through our life, many may come more closer to you. Give us, Lord, the grace to be live an exemplary life. Give us, Lord, the grace to be rooted in prayer. Give us, Lord, the grace to be a witness to the people around. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know, those who are in the hospital, those who are in the ICU, those who are bedridden at home, those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, and all other kinds of contagious diseases, suffering from heart, kidney, and liver problems, Extend your mighty hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the childless couples. We pray for the jobless people. We pray for the couples who are at the point of divorce. We pray for the young boys and girls who are searching for their life partners. We pray for the children, those who are wandering in the streets, those who are no one to look after, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for all the persecuted Christians in all over the world, especially our brethren who are in Nigeria, Uganda, MP, UP, Gujarat, Odisha, and all different states in our country, India. Give them, Lord, sufficient grace to bear witnesses during the time of their persecutions and difficulties. We pray for the warring countries, Israel, Palestine, Gaza, Russia, Ukraine, and all other countries. Especially remember and pray for Israel, US, and Iran. The different countries are having war, fighting. Jesus, you are the Prince of Peace. Rain down your peace upon each and every person. We pray for all the terrorist groups in all over the world, who are destroying peace and harmony in the lives of many in the country, in the states. We pray for the people who are traveling in different directions by air, by water, and by road. Accompany them, Lord, all throughout their journey, so that they may reach their destination safe and sound. We pray for all those who are in the preaching ministry, all those who are proclaiming the word of God. Give them, Lord, the grace. Fill them, Lord, with the Spirit, the fruits and gifts of the Holy Spirit, so that they will be a fruitful instrument in your hands. We pray for the people also suffering because of the natural and man-made calamities. We pray for the doctors, nurses, and the paramedical who are serving the humanity. Especially pray for the doctors who are doing abortion and the girls those who are going for. Give them, Lord, the awareness that life is a precious gift which is given by you. We pray for the young boys and girls who are addicted to drinks, drugs, sex, pornography, and all other kinds of bad habits. Touch their lives and change their bad habits and give them a heart of flesh. We pray for all those who are joining us in this online service. We pray for all our soldiers who are guarding our country, especially all those who are working in the border areas. Be with them, Lord, and protect them from all kinds of dangers. We pray for the innocent people who are in the jail. We pray for all the farmers, those who are struggling to support the family. We pray for the people, those who have no shelter, no food. Jesus, be with them. Sustain their lives. Jesus, you know what they are in need of. We pray for all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for all those who are doing the daily wages, support the family. We pray for all the people, those who are in depression, anxiety, worry. Jesus, be their strength and support. Once again, surrender each one of us at your feet, asking your mercy and blessings each one of us and all those who are joining us in this online service as we praise together. Hallelujah. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long, ka wan, nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.